Trubor nakaslem jong unong san Hima. Ki Runar ki bomla satia bantip kila Kyndang Ïaka ATM jong ka Meghalaya Cooperative Apex Bank Bhoirymbong branch kabadan hakasnong lom dat kla batla yo rong tu Haduh nyolak nyo phong nyo hajar sans patingka hakamiet Synnia jong kasni ublay bat kasni ningkong Ïaka ni ka jingja lalap da kinong appahara ketika bang henne ka step hakapor prawaji AA katba kidang tmu bandit pili Ïaka ka ATM kabala khang khardep halor kani ka jingja na kalyang ki bor badai khmi ketika bang kilalet ban ujor da ka ijahar ha umroi PIC but Ïaka case la register ha umyam police station katkum ka case number kabahap hapo buntli ki kendon jong ka an BNS but na kalyang ki bor pulit kidang penlong Ïaka jing toket ban lapksa Ïaki Runar ki badon kiti halor kani ka kamtu